Kejingkran ko berthan pakam u Devender Kumar Bansal, Management Representative ke Star Cement Limited yakin nong yalam Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA, kalapun klut yakin nong yalam ka association hadu ba la syu ban petang ya kejingkran kepala khot pedlong da Deputy Commissioner ka East Giant Hills District Ushivansh Awasthi IAS. Ketika jing berthan kadai ha kejing lang kepala khot yakran da Deputy Commissioner ha kejing don lang Vikash Kumar IPS nalor ki officer yakin nong yalam ka MCTODA ba Giant Hills Cement Manufacturers Association ha ka laipoi tarik urisau arja arpusan ha padang kejing betang kejing ki klembu por ka MCTODA bandawa baiket kat kum kador sarkar Meghalaya. Kini kejingnya ki kalau sedang nadu ke arpau nyaw tarik risau araja arpusan ha ka baki try bat ki nongnya trok ki pakhang ya ki trok ket simen bat klingka hasumer mi menteru bypass. Upa moslandar marngar presiden ke MCTODA uli thu bakum ka association kalau rak bon teli kimat ya keran bekentup ke jingdawa baiket kat kum kedor sarkar ka bakhandai tingka si kilometer na ka siton ke jingkit ke jingsha penyang selam ki kali try muluk habat tap ni penhap mar ban bot ya ke reciprocal agreement khat khandai spa khandai pau nyaw bat kiwei Uniu nong yalam ulaong bakum ka association kam kwa banyak kini dok kendang kumbala terwa daki manager jong cement company ya ke Giant Hills Truck Owners Association JHTOA but East Giant Hills Truck Owners and Transport Association EJTO and TA Henry ke jingdawa ke MCTODA kadai benlong salonsar ya baro. Halor kan ibenta banyak kermene ngila ai kini jingdawa ngiklam yo iban ya keran lut ban discuss. Namar Nia discuss ya kani ka point ka banenkong ban ai ya kani ka dor khandai tengka ka ei ka ba ni i ka long ba ka ba ngila ingiu bat ngida i jemdau bat kini ki nomi khmat jung ni factory ba dei tangi manager ha khmat jung DC ha khmat jung SP ha khmat ki bor sarkar bla khot ingiru kim khain beriu ki ong ba ngimla ban burom ya ka dor jong sarkar Meghalaya ki ong kumta Tenen. Bat kita ong ba piyaj ya kador ka bakit kumbakit ki kalijongi khilat kit. Lada pimla banyak Jakarta nginumla ban ai ya kata ka kendai ton pi. Da pi oi ban ai ta kendai tengka. Ti lada pikit kit lada pimkit kemunna kali ngajungi mla ban burom ya kata ka notification bala ai da ka sarkar jela. Ti kani ka wengi iba kala don ka jing ya khluj hapdeng ki para dekhot ki jongi meneru. Ladon ki jing ya khluj ya preng ki dekhot jongi ha ka jing ya kran bat ngimla ban penkut lut ya gini bat ke ei ka ba ngilap menta ka ba mi hi na ka sentur jong kini ki try factory ki ong yangi ki kwa yangi ba kin create communal kat kum jingkran ki mene ki kwa yangi bangim kwa ban kit yo to klinker lani yo simen sabar jela ki kwa yangi bangide ki penbor yangi bangide bania kit baik tang simen tang hapo ka jela ka tumi Bat ka ei ka bang susi mene ba ki don na kaliang ka jong kini ki try no penya yang ini factory ki ong ba bangi ngimla ban penbiang kot penbiang sla. Te mene ngila krana khmat jong factory ba DC. Ngiong hatu ki kot ki sla ya ki kali jongi labat da mapi. Habangi bu ya ka permit namanda ka de ka all India permit ngila bu ya kita ban lek sabar jelaru ngidon ki ya ki semen ba ki don ki pra kot jongi ki bala ban kidru kumno phila ban keren gumta. Te bat ka wei ka bangi susi ka long ba. Kila penbor yangi ban ya keni do shing ban penbor yangi bangin ya sam ya takabha kabaki factory kila ai kerpang ya ka Giant Hill Truck Owners Association bat ka East Giant Hill Truck Owners and Transport Association iong ba to ya sam mapi ya takabha kabangi la ai kerpang sia kini ki arteligi association bakata ka kajing ai kerpang gaji kalong tang prapol teli tena kali ang gajongi ngila ong shay ki factory ba DC ngimwan nang ne banyak kini dok kendang ngimwan nang ne banyak kini dok kendang bat ngila lab dala de jin lada kani ka East Giant Hill Truck Association bat ka Giant Hill Truck Association kala ya biang ya kata ka baha ba pi kanomi kan gani ka jingken rum karam ka ba na kaliang ki pai ba bun nang ne tang na Giant Hill su kimi rum karam ba kimyo ya kata ka jingkit ka jingba ka patikena Tang para makiru ki medap ya kata kuno me hikai yangi kuno pi hikai yangi bangin ya surut para mangi ka association na kaliang ka jongi ngilap ba ka ei ka bang susi lang ba ka jing keren mene ngilap mi galalon ka jing keren na liang jong ki nong sensar district bat na kaliang jong ki ni ki cement factory kila ong yangi ba kadon ka kantin ba mi ba ki don kita ki truck association na kini ki jaka ki ong bangi ngi dei ki lokal pidei ban sngap pai tang yangi umdei ban sngap ki bandai ban sngap yano
balada pisngap ya kita kiwe te nakaliang ka jongi ru kamut ba nginom island te kani ke ai galong ka ba susi ba ke nakaliang ka jongi bat ngila kernsai mene nakaliang ka jongi ya bor district bat ya kini ki nomi kemat jong kini ki cement factory ngila kernsai ngomang ngikham dawa kerpang nakaliang ka jongi ngim kwa banda kwa kerpang ba ta ka ba nginyo kitang da ki khot jongi Henry kani ngidawa ka jingkerwa jongi kalong ba kanlong ba ya baro khot ki dei ban yo kit renti ya usimen bat yo kelingka kata ka dei ka bang ngidawa mene Henry ka ai ka bang asusi mene kalong balap ku munong elang ba ya ka jing sarong bat ya ka jing kop jong kini ki barjela ki badai tang kinong mi khmat jong factory badai ki try mene mar khmat kalami ka kunum keram ngi khlem la ban ya kran lut ya kini kita ki jing dawa ki jongi namar kala poino ka jing yania kala poino ka jing bom ya sutu jingmut ban akaliang ki dikot jongi ru da ka jing bitar jing dom ya ka jing sohe someng jong wei na kinong mi khmat jong ni factory uloong jong ustar semen ma de kerteng divenda akaliang nakaliang jong no mi khmat jong ula kernsai, ula yeng, ula kop, ula sop, akhamat jong DC, bat jong SP. Uang bal nakaliang ka jong pi, lada pimpelat ikali jongi, ngin pak kem ya pi, da upulis. Bat ngin pak ya pi, da ka police department, bat ngin aikes persya ya pi, bat ngin pak kem ya pi. Terdai na kata ka jingkran syongshit, nane da ka jingkran he, ka jingkran meng ka jong kalami ka jingania ka bakan san, hapreng jongi kumki, kinomi khamat jong kami kalia commercial truck association bat nakaliang jong UDC umman se uhaban penuai no ya kani ka jingalang klem bayo bandaya tainia ya kini pat kimat ki bangi labu akhmat jong UDC te kata ka dei ka jingmi na kani ka jingalang ka bangi la mi menta bat nakaliang ka jongi ilawan penlong ya ka jingalang hangni ilawan lang hangni ba ya ap ka ni ka jaka bangi don ka strike mo hakmat jong ki pradkhot ya ban sim ya karai ngin le kumno Teka ka bangi la yo ya karai jo bun balang ni naduk ki trai trok kinonya trok naduk ki rirang ba kilong kemi naduk ki samla ki samoy ki badai kinonya trok bat ki trai trok ngila ya rai mene hangi ba ngila ai karai ki ngin le kumno nakaliang jong ki ong bang nginom ken ramdin ngina ya peteng ya kanika ya nika strike ke jongi bat nginom pendam hagini ki barjala ya kanika jingker he kermeng ke jingle he le meng jong ki bat ngin ya strike ang ni hadu ba ngin da yo ya ka jingdo Henry hadin bang ilawan hang ni ke baka jing sosi ka bakrau bang ilap mentang ya ban ya tu sepi ngimla banlen te layo no nakaliang jong presiden jong ka Giant Hills district jong ka Giant Hills unit hang ni bat ula pentip sengi ban nakaliang jong wai senong jong kani kami mentru ula phone ya u presiden jongi ula khot u presiden jong Giant Hills unit uang ba sengo ba pinmi no nang ni ka jaka nami mentru namar nakaliang jonga ngala sya penbor bat ki bor ki ba na jerong ba umlong su ban ai jaka ya pi hang ni ban yaki but dang hadin bangilong meeting nakaliang jong ru ngidang kat bang nalong meeting ula call biang sngobha ban mi no namar nakaliang jong USP jong ka West Giant Hills ula penbor yawe sinong badai ban be no yangi nakanika sinong mi mentru te nakaliang jongi sodon bok bawat langi sabe nang ni kidang don kita kiba snosen yangi mo kinong elam sinong jan nang ni nakanika jaka bat kila ai jaka yangi bangin penlong pat ya kawe ka strike ha kawe pat ka benta te nakaliang jongi nginami no nang ni ngin continue ya ka strike ha kawe pat ka jaka te nakaliang ka jonga nga so bat ong kumni ken swaban penkut no ban nakaliang jong pi press pila ban don ginu jingkeli kalong ba ngakan tu ya kinong nya trok ki badai banyak trok na benta kini ki factory na benta kini ki cement factory bat jong ki barjela kibala sya penbor banlut ngiken tu to ya trelang na benta jongi ya na benta ka jing bahalang ka jongi brokhai bangini sya istom namar kan long ka jing bahaya pi lada kini ki cement factory ki mut ban phale bor yangi lada ki job yangi kemut na kali yang jong pi kum ginong nya kali jong ki factory ru pin sangat ka ju ka jing bat hang ni ru ngilabu kerpang ya ka jing dawa jongi ya khamat jong factory ba jong DC na benta kinong nya kali jong ki factory bat na benta kinong nya kali jong ki barjela ki badai kum ki pradkhot ki jongi te na kali yang jongi sngo ban ong tangkata ya ndaka badai bat kajing ya kenduk jongi mentakas ni tu DC uang kunu pada ti jing ai jumut fi na nampai mat ina kali yang jong UDC halot kini ki jing ai jimut ke jongi na ka jingkran lang akhmat badon lang na kali yang jong ki factory bat ke jing don lang ka jongi kum ki pradkhot
hi ula kan syai ngila ong syai usar lada kini kijing dawa jungi kijing yesem gijungi kilong ki bakla tu penbet hari nakal yang jungu uang bakat kum kajing kran gejong pi kat kum jing kran gi khot jong pi kat kum gani gejing tho bat kani kajing ai jumut gejong pi na kaliang gejong udon kata kamen sim ban ong ba kilong ki badai tang ba uang ba kam dei pada ka bor ka jong uha pan persngau pat sa syaki syakini ki Giant Hills cement manufacturer association te ulapan sngau syaki kila don la ka jong ka jing persngau na kaliang ka jong ki kila don kita kidau gi malong e pimene bat na kaliang ka jong udon kata ka benta ka ba usngau kia na marngila kran yu ba menta kani kalong kum ka benta ban ailat ban yokam yo jam ya ki kun samla bat kan long kum ka benta ban pesa ban petia menta hakini ki por badon kani ka crisis haka economic crisis haka employment crisis te lengbala da kini ki factory ki ailat te nakali ang jongi ngila ban penbiang ya kita ki crisis ani kita ki jing ki bangi kum ka judgment ring ni mat nadu ba syakang yo doyong nadu ba syakang ya kading bat kum ta terter te lengbala da ngi yo lat ya kani ngila pan pau yo kanlong ka jing kerku ka bakrau yang ngilang barok khoi kinong belas ni to nakali ang jongi ni syukentu ya kini ki paradok ki prasnam jongi kade ka jing kerpan namar ha kanu ka jing ele kandon be kajing kamdei tangyangi ladangi la yaki kan ki babuni ki ban mat lang ya kajing ru namar kani kajing yaki kajungi kalong ya kajing ya ka mar ka ba ki pai ba ki don kam tenga kentu ya ki pai ba ngakentu ya ki dealer mo ngakentu ya ki ber sodon kam ya kamar simen ni kentu ya pida ka ba sorit skoba ban ya sha lembat ni mar mana kali ngajungi hapor bangi penlong ya kani ka strike ru ni sita yo tam ye shwa ni la de pen mana kot kubor ba so ba kat ka ba phila e banang ye pen biang lupa no ya ki jing don kam jong pi te kumbolong mentang ngimtip kat no sngi ka ni ka jingele jungi kan ne namar bangi habele persya mo ya ki bor ki bang ya kermene kam don ka jing so te ka nakaliang jongi parade khot jongi ru kilarai bangindang ya continue lani ngini ai peteng yang ni ka jing ki ka jongi hadu bangin yo so jong jing job te kentu ye ki ban long ki bayasha nam ta ka jing bahalang nam ta ka jing baham dei tang jongi menta nam ta ka jing bahalang jong kilong din ki jongi nam ta ka lawe ki kun ki ti ki jongi te na kaliang jongi ni sukentu tang ka ni we so ba ban ya sha ban ni hadu bangin yo ya ka ni ka jing job Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya